Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hashwa bagi henrengot ke kertong kenyakon ke election citeng samoy. Hashela constituency ka Batisi TV kalayok lahat bantua jemut nakawai na kiseng san partai ka ba penyakon ke election da ukon jang MLA ubalaklat no jang kanehi constituency. Kaseng United Democratic Party hadin ke jingkhala no u president jongka ubamikmat Nashela constituency bat ubabat ru yakam kum ulampang jongka yang darbar thawan ke jela kalarai ban penyakon ni ke election citeng samoy da ukon jong Dr. Don Kuparoy uba Balajit Sendram hadu kat no pat kaseng UDP kedan ni ke jingkerman ba ukertang jongka unjom ke Batisi TV kalayok banyakran kerpang bat uway na kinungilam jong ni kaseng hakani ka District East Castles kata ya uba Titos Khain ubolong u President jong ke UDP East Castles District unia unang ilam jong kaseng UDP ulapan pau ke jingkerman ba uba Balajit Sendram unyo ya ke jingjob bat yakane la banong hadin ba kinungilam bat ki MLA jong ni kaseng kilada pro banajisya menta ha ke jelang patba hakeleng kisnong hakani ke constituency halor ke jingdan pat hadu sangot ki way pat ki ban yakon persya hakani ke election uba Balajit Sendram nakalyang uba Titos Khain ulaong bakat nang bon ki kertong ki baya aireng kan kampen sok ya ki UDP banyo ya kanam job ningkong ngila organize haka constituency level haka baki unit paro kai ngila ada long well organized la trail ka jong bentar ki jong sinong kabaar kalau nakaliang ka party pat naka high level haka ba presiden jong ka party ni ba met ba lendo rangkat bat ki MLA ki MDC bat ki leaders jong ka party ngiatur keleng-keleng jong ki sinong barok ki bahap hapo konstitusi haman lagi meeting haman ki public meeting ki don ki central leaders jungi nadu presiden ki working president ki MDC bat kumjuru ki nong yalam jaka party te kum kalong hi ka preparation jungi kalong well organized adu menta bat hadin bang ilayo ya ka jing syariah naki ba ka jing kersian naki ngisa declare ka tiket ya ba Balajit Sendram pun jadi Dr. Dan te ka papawi kalong ba ka party kum ba kalong hasila konsti nadu ka por jing badan ka khlan kalong kane kumcu bat om de tang bagane kumju ndrei ka basong tanak kalong ba itu ki bab syumla kerjaan ye ba don ru ha ka por ka bai dang imai ndrei ka basong tanak kalong ba mentapat ya kunjung i ki wan ma kerja kum ka kongres kum ba ka pau ki don hadu laingut ki be kini tiket ten ndrei naki arngut ki la yami ban ya kun ni kan election we boyo tiket bat iwe ba kami tiket ki kun ka PDF ru kadang la ka jong hi ka bút bang ke jongka ten rei kum bagalong pade kum bakapau na kidak isin kam long syu kum balong ha kasnam arja katra kam ka jingkersan yo ka parti na ki pat ba ka parti PDF kum bagalong ha ka arja katra ngai i kum bakam kam don syu to ka web jo ka parti PDF te ka PCP te namaru kandidat de barang thamai bangim pat itu ya konsensi ru te ka PCP kum baka ka kasyania ha ka but bang jong ki non tribals ten rei kum bakalong mentapat ki non tribal kila sutu ba kadi ka election MLA kam de election MP lada ki ong ka election MP kila ban but ka national party ten rei namar ba kadi ka election MLA pat ki sutu ba ki don kam yung nong yalam po konstitusi ba khamtam ba u Balajit u de u traditional nang thi na po sela kini ki snong ki bahap ki badon ni kini ki nong shong snong ki bamde ki jai ban riu ki jungi ki hap apo kasela area te ki sutu hi baki ki ong bangi dot kam ban kersian yo ubriu banala ka jong kathan adu mentang impat la bantip manu bakham wan hakamat na preng jong kini ki laingut ki sniu jong ki surok kata ka de ka we ke issue ka baki kran ten rei ki klat pat ban kedo ka e ka bau Dr. Don ulale kini ki lai puwe snam pi ladang ngala don adu snam ka kanai spa prapu pra bat i natip ki kam surok ki balale la dengi sim ya ka surok na mau syamok na po mau mulu syamok ha ka por bajok Dr. Don ningkong 4 siang rong nrai mentala siang rong dangi sim ya ka surok na mau smai hadu hasila
kadai ka single lian ông nọ kam pat dei ka surok ka bahe ten rei akapori doktor dan lala ban penhe ya ka balala ru ban bahaya ki jingking man shwa gi jingking dia rei akapori doktor dan lala ban baro ki jingking lala ban ai da pi jingking simen ten ong kum no ba kham lei lai ku isnam kam lo ko basuk ba ka surok kan ne kumju hisutu chathi kadai ka jaka ka bajur slap tam la ka thei ki wa ki don ki bahe ki sha ki don ki bahe te ka surok habalashna sisin gumla ban ong bakan ne sa serta ha jing shai la le bat mentaru pindalap ke pindalai ka surok na mo shamok shamolong kadai bidang sudah ban siang rom tigia keren ya ka bahasa dia msoj ya kata mla ban le lut ten re ngam i ban ong bakadon ka jing sa dien pindalai ka jingking hapo wa rew ka jingking ka bahe du apo ka stiep ke jungi pinlap ke jingking ke internet lah ka bai la pelut dagi hokro te ban ong hi ba impal le la ko isnam kalong ke babakala